ban penslori ki samla naga banta bakin khamle bha shu shu hagi jingpuli ki ba khamshaneng Khasi Students Union KSU Umden Unit hak arpau tarik rempang leng baka third matcha prang Academic Excellence Award arjar arpulai kala penkup burom yaki arpu prangut ki samla puli ki bala pas bha haki exam jok ka secondary school leaving certificate SSLC but ka higher secondary school leaving certificate HSSLC graduate but postgraduate ki bana ka than Umden Hakani ka juga sngi ka KSU Umden Unit kala penha perdano ya ka third matcha prang football tournament hakaba ka kun ho na le kai jo ka Shipara Sports Club kala yora ya ka nam lado da ka ba penlim no ya ka Umden Sports Club da ka san la sa gol hakajia kun ka bala poi shaka tie breaker la sa mi ki khusnam ba usamla penshai rani publicity secretary KSU Sengkme usamla Ferdinand Kharkamni president ke KSU North Khasi Hills district bat usamla Toning Lapang president ke KSU Umden Unit kum ki sembut kongsan kinong alam ba ki riu pau khmat ka than Umden ru kilawan ban pensnga ni ki samla hakani ka si bakerpang yaki barem waddu museum waddu jingkermen nomor ba abang on ki barem ru ngaso ban yuthu ipi ki dom lakador nomor habang ngaso thu bahabang ilek ban thiet yaki mar ki mata nati dukan kamau kanuno kamar bakhamha kata kadi bakhamram tengi suthu ki barem ru ki dom lakador waddu museum henrei gangyel tristam hanang ba kani ka jing saram ka jang phi mata pinwang pa kinam jam hakoi ka kawi ka puar bat ka baar masuda ka buram yaki samla pulie ki kimi ki kpa ki bahiang sam wala sing la hab ban kren na kani ka jaka na threi pinam su ye lama kini ki tendong jim sawa nantang ka mau ya ka i ka kentien ka ba ki riu khaw ki jong ba yaki samla pulie syakliar ulun syakliar tonen hangta ka don ka khen jingmang jingsta ko hap to jien bantri stam wakalan kani kadi ka message ka janga yaki samla pulie jong kani ka snong Umden kiba layo ya ka jing itu nani ka ta ka sernan jong ka KSU Umden Union haki benta ki bapiar haki jing puli ki jong phi bak sakawai ngakwa ban ba ka jingjam kading tangkui pat ka kerteng jong ka jing minat tham nangai ba ki samla pulie ki ban yo pedang ya kani ka khusnam nani ka ta ka bangi ong ka jing ai jing thu na ka sen kanlong pat ka jing ka kui phi ha ka snam bak ki por ki ban salib no bat tangkui ngakwa banong ba haba philadei kita ki samla ki ba nang ki ba asta ki samla ki ba akio hakilang gi bapiar yang tangkawai ngam ong ni phi bapinwan ban pinyeso bakaki siu bapladon kerdan ka bakham sajarang ngam ong ni phi bapinyeso bakanu kanun sing balang andai ngong pan phi phindai pata ki banta ki ban yaram ban kentiu pan ya ka buram jong ka dong ka than ya ka buram jong ka ri pakajat minro hi palakoi ban namlong kita ki ingkhong selangman ki ban bamdu banlang temban ki krung ya kajat minrio andai pinlang mapi ki sarak ki benra yo dong musa jong kajing sai ya kalawi bat kalasai lasisui naman habang iong ni kun habang ong ta ngaso banong ba mangi ki badan hakani kapor ngindai kalawi henry ni mangi ki bamata ni ki badan hakani kapor ni dei kamanta bat habang ong kamanta kamut kapadan kam kalong ngin ai kunno pat kalawi ka bamut ya ki kuan ki persa ki krio ki bansani hagoi pat kapor